Nên có nghe ai không lấy phi quay bảo agar teng cái thiang tam cái bên ball tam cái trong trial non penem jing Jesus Christ ngã đáp đại cái chính kemen shisha cái bằng yo ekran but phi sai sen cái por ya cái bằng yo ban sam ini cái khtin cái trong play hapdeng trong phi hagen cái sngi cái bằng ta bằng nghe phi thrang cái khtin cái trong play phi sliang bằng nghe cái khtin cái đây nam ta cái sliang na cái banta cái thrang lada phim sliang cái mình toy phi rồi na cái banta kita cái thrang cái sliang na maria cái lada ai utau bom kwa cái mình toy lada phi ai jing ba utau la kadang cái mình toy cái cái khtin cái đây nam ta kita cái thrang cái sliang bằng nghe lada phi đây cái brio cái bakoi kia phi khan cái bam phi sliang cái nghe akan cái por cái brio cái bakia aga mình sim cái brio cái baklan aga mình sim cái thrang shisha cái khtin cái sliang sha cái đây kita cái baklan bằng nghe cái sngi kren nam ta trong phi cái baklan ba thrang cái khtin phi sliang ini cái jong play bằng nghe cái khtin cái long jingker khu ya phi cái sngi mình ta qua ban ya thu cái ba ja ini cái sngi ba ta cái long là don cái brio cái bon chinga nó ini pastor penduai yang namar ba ngamla su ban siu karam ngong ini cái dau ong namar ba cái lip light yang ini cái sngi tadeng ta ngam yo ban pentrai kam ya ka machine cái jongai cái kharkhana cái jonga long cái kam cái sange cái sakut ba cái kata ba ka shem jing yang ba ngan siu karam namar ka shutdown họ shisha cái đây kata haba cái đơn cái shutdown ngim la ben le namar ha cái sngi namar ba ka ter khong shisha cái dam non slap ba đây ta ka MECL mà ka la pelip no ka la ba đây ta ka bo jing pa ba ngi sung tho ya ka tan rei ngi ai ngoi blai ba slap lawan ba đây ta ngi yo ka la ni cái sngi but rei ha ka tu ka por ka ba dan la shutdown hoi dang don cái shutdown man ta da miet ru ngai ka da cái jing start cái jong ki le ya ta ngam kren ni kata cái sngi hin rei ngakren ya kata ka shutdown mo ba ba ka don ka shutdown ka don ka jing do nong mla ban start ki machine mla ban try kam namar ba ka don ka shutdown tengah kli kita gi breu ngong kum no pat ha ka bagen jaman sim ka jong fi ka shutdown ne ka me ne ke ngap jar tading ta hang ni sngi kwa ban kli ru ya pi ha to ka bagen jaman sim jong fi ka shutdown ne ka play ne if you on ne kata ka bagen jaman sim ka jong fi lada shutdown cái kata ka jing shutdown ka de teng phile kum bam yo sngo ka khtin ka jong play teng phile kum bam suit nhau ka khtin ka jong play ha ba vishong kali la vishong kali ni ki kali thamai menta la vishong la phim pat te tu seat belt ka tu ka alarm ka pa bi pit ka pa bi kum tu la phim pat tap you seat belt jong fi la phim pat wo itu seat belt jong fi kanika kali ka pa be ka to ka signal but hakoi ka sngi ngala test ka ta kat ba dang ya nga la ka itu ka signal nga pe hadu kan no ka ne henry tangkat to ka ni por la si ka di kumba arminit to ka signal ka ja no ka shutdown no to ka signal namar balai ba la ignore ya kata ka jing pa la ne ka ba la le kum pensngo ya kata ka jing pa ya kata ka signal to kum ta ka signal lo ka lip no hagini kisni kalong kum daru ba bon ki brio am ki osno ka tin ga jong blai rei le kom mi osno pa te haba le kom mi osno ta de hang ta ba kata ka signal ru ka shutdown no ba si sien ba kala shutdown gani ka mensim ga jong fi haba kala shutdown kata ka score ga jong fi haba ka shutdown kata ka mensim ga jong fi ka don ka jingdo nong kumba la khang ya kala hagini kisni ngi ba ka don ka jingdo nong ha ka yo ka kot ji ba bon ki brio ki ba penon kami ki machines ki penon kami kala kalau kum juru lada ubrio u shutdown no ia kata ka jingyo snow u shutdown no ia kata ka ktien ka ba lapen snow hun rei ule kom bam yo snow uleekulut u snow be ka biang ta ka jingim ka jong u snow be lei ba ka ba kam susi kalong ba yo ba ka shutdown shisha ka babal ke thu ingi ba don we sim o tau ri faro ha bo blay ukraine e open air bo ye pen air ka don jong u shutdown ya kata ka jing snow ka jong open air ka don jong ba ka ai bo blay ule aga long bo blay am open sange asnan udah shutdown no asnan udah pen air asnan ka don jong am ba blay open air am hado ba la shiwan penjam ba de yang tam na mar ba snap ya ktin jong blay nget ya ktin ka jong blay blay la pen pau na ka por ki kamba ya kita ki dap ya kita ki shin ukran lang bo shakri jong Moses baru Aaron hanrei ule kam mi asno nakawai ka jingle shakawai ka jingle nakawai ka jing pau shakawai ka jing pen pau ule kom bakelut open air la ka jong ka donut ba ka ba ja bo blay open air snan ya ka donut ka jo u shut down no snan ya ka donut ka jong paro ka ba ja kawan ka jing tim ha ka yeng ka jo kawan ka jing tim ha ka ri ka jong kawan ka jing yap ba ding ta namar bo ule kulut
shutdown ya kata ka skor ka bagen jaman sim ke jong shutdown ya ni ka men sim ke jong ban pediang ya ktin ke jong blai kawan sisa ka jing tim kawan sisa ka jing yap bagan ni sni nga kerpat ya fi haba fi osngau ya ktin ke jong blai wat nom le ekelot wat nom shutdown ya ka men sim ke jong fi ni ki skor ke bagen jaman sim skor ya ktin ke jong blai pediang ya ktin ke jong blai namar lada kalong kumba kalong ha ka bagen jado haba ka dan ke shutdown kadang ke jing do nong ka ba kraw la fi shut down ru ya ka men sim ke jong fi kadang ka jing do nong ka ba kraw hoi kani ke jing do nong ka ba ken jado dang la hi ban kli kumno ri sin ba fila do nong ha ka ba ken jam sim am dan bala shu ban kli ka ta sin ba pi fila do Finum la ban yo shu uparo namar ba ula shutdown ya ka signal ke jong blai ya ka ta ka dak shin ka bo blai la pniam udo lo jong khon jo udo iti ba it ba thon ge jo wat ki mrat ki blakan kong ru baro ki yaplot kawan ke jing yam brio kawan ke jing susi kawan ke jing tang ha ka ta ka ri namar ba ula pen la jong ka download ke jong o tadeng ta wat ai ba ka download jong fi kan meng wat ai ba ka download jong fi kan sarong wat ai ka download jong fi kan sengo start, kan sengo tip, kan sengo nang, kan sengo kumbam dan kamyo blay. Mlelei mentah fila ba ngam dan kamyo blay. Anda kan sapoi kapor ka ba fin dan kamyo blay. Balada fi dan kam ha kata kapor it's too late. Dan syu kata kalat ya ka ba blay ula ban le ya pi namar ba kalong dir than ba kalakut kapor. Mentah kadang de kapor ya fi ya ka fin pediang ya ka ketien. Ba finum shutdown ya kata ka men sim ke jong fi le nei kata ka ji snow ke jong fi ba fin snow ba yo snow ke ketien ba fin pediang ya ke ketien fin nget ya ke ketien ba ne ke ketien ka de ke ketien jong blai kam de ke ketien jong sim kam de ke ketien jong breu na ke ketien jong no jong no ka de ke ketien jong blai balada fi le ke lut yo blai pi la jinjar pi le ke lut yo blai ka ji im ke jong fi sha kala jot tadeng ta kwa abnong fi wat nom shutdown ya kata ka skor ka bakin jaman sim ne kata ka jing yo snow ka bahapo ka jong fi wat jupen kut ya kata wat jupen lip ya kata ai baf kat ba finang yo snow to ai fin pediang ka ting ka jong blai tadai na ai ko blai fi ru ki ba snap ya fi ki ba skor ka ting jong blai o blai nang ka khu shu fi blai nang pan slash shu fi yo snow ka ting pediang ya ka ting ya yo snow pediang nget ya kata ma ka ting jong blai kam ju bakla ka ting ka jong blai kam ju duna ka ketien ke jong blai kalong ka bayai ni balada fidan ka ketien ke jong blai fidan ke jing em tara pelang ya ketien ke jong blai shibon ha ka do anot jong fi pelang ya ketien ke jong blai shibon ha ka mensim ke jong fi pelang ken show ya ki shibon namar na ka ta ka ketien pi yo ya ke jing em ban ka ketien fi yo ke jing kia ha ka do jong fi baro tadeng tau blai ko koi fi ha ka ne ka sngi ke ba mentang ma na kwa si shaban doi la dau dan shaitan open kelut skor ke jong fi ba set ke skor jong fi ngada doi be ke skor jong fi ken play no wanum set wanum shutdown ni ke skor ke jong fi ne wanum shutdown ni kata ka mensim ke jong fi yo ba fi yam lenyar ha ka sngi jong ke jing bishar ke jong blai mar blai un sa bishar pinom lat na ke jing bishar ke jong blai ka babel ka kren bon sin ba ka don ke jing bishar ka bo blai sa bishar we brio fin sa yang kata ke jing bishar marway kanum dan ka tengah ke jong fi no tengah jong fi kanum dan ki breu ki ba jan ki ba ki ba thon fi no mano manor kinum la ban ya pensingan lang ya fi ki ban ya don rengkat bat fi kata ka por fi ban yang marway bat blai fin jubab kumno kata ka sngi fin face you markmat fin ya kendo you markmat fin yang bat markmat fin ong kumno tadeng ta kwa ban fi ni ka sngi to ai ban sha skor ka tin jong blai kala ka bung mot shisha pediang you try kum nong penem pediang ya ka tin ka jong blai fi asngo wanum em ha ka nyam ko kam wanum em ka jingkai ju breu jingkai ju ni pertai kam dan jing mun kwa ban fi em ya ka e ka bo try fi kai em ya ka e ka bo jisu ula pen i fi ula pen sngo ba ka e wangi pen sngo tadeng ta sha skor ka tin ka jong blai o blai e plat fi baru e fi da ka jing e ka bom jikot tadeng ta kwa ban fi ka ni ka sngi bo try e fi Kalau fi pat pediang yu jisu pediang no mentah. Kalau fi pat pediang no kalat jong jing ai ka dang don. Utrau e plat fi, bo utrau kwa ban kerku fi ka ni ka sngi. Fi la sngo ban kala kamut kala no. Fi sngo ba fi din pediang jisu pediang no. Nama la fi pediang yu jisu. Wat nom le kelut nga kwa ban fi, wat nom shutdown. Ya ka man sim jong fi ka skor ka jong fi la da fi pediang. Pin sa babe serta. Junam la junam. Hadu jok fin babe. Tadeng ta try one ban ai fi jing em ujisu uday unong pen em fi dan unong pen em fi la em la fi dan unong pen em kamut fi la yap
Jesus the Savior of the world. Unang penim jaga perthai la fidan unang penim filalim. Angai utran kerkui fi ni kesengi mentah. Ini dua yang ni kepor la pimpat priang syau Jesus ra ke ketiga jang fi. Dami khosi ko jang fi penrit ele khmat jang blai. Ini dua yang ni kepor mentah bat phila ro. Bania dua bat ngah keren ni ke ai ka ba fidan ka donot jang fi nganom hikai ni kesengi keren. Priang yu Jesus ngani kesengi priang yu. Ong Jesus ngakala ka mot ong Jesus mak bigi pop jang atra Jesus ngadon kam me. Hallelujah. Don kam yu try nak mentah. Fin don kam ka sengi ke ba khadok dan jing mot cho. Don kam yu try kat ba kapor kadang don ngin dua ni kapor mentah. Try ni kapor ngai i ko rat sibun ki men sem ki pediang ye ma ka ni ka sengi. Try ngo ko try bigi skor ki ba kelut ki asngau. Ki men sem ki ba pelip ki meklut mentah. Ba try shisha abe ka ktien ke so ma ko try ka blami ka mi da ka bor. Try Jesus ma pa ka ktien ma pen kia. Try me de ktien wan me rung me ko try ni ki khon ki jong me. Me se ma khoi wan nang ki khon. Ba ki pediang ka bor ke jong me. Ye ka jing pa slag ka jong me try. Hallelujah. Klem ka bor ke jong me kinom la ban yo jingem. Try ai ye ka bor ke jong me da ka jinga e ke jong me ko try. Ma ai e yo men se ma khoi try me pa yo men se ma khoi. Ba try ni ki khon ki jong me ki yo em sho kan rat da ka do an re do men sim jong me. Kin shakri you try ya me de sho aka do na ka jing le niam. Kin shakri ya me ko try ho men sim ba da ka jing shisha. Hallelujah. Bless the figure ka khu fi we baro. Ya fi ki bang pediang tmai ni ka singi. Ba dia fi ro ki bi snow ka ktien ka jong ble. Ki bla da pediang da dua nga da ka khu fi. Ba ka jing ka khu ka jong Abraham ho Christ Jesus. Kan long ka ba dap ka ba shlaya ka jim ka jong fi. Pinai kharoi finang iman bha. Finalong ki breu ka jing ka khu. Finang ya ha ka jing kemen ka jong tra ka jim ka jong fi. Kanang thiang ba kanang bang. Kum ba fi bam ya ka rongap shisha to ai ba finang bam ya ka jing thiang ka jong tra ka jim ka jong fi. Nga da dua nga da ka khu fi. We baro. Ni ka kamba ka jong tra ka jim ka jong fi. Hallelujah. Try un ka khu. Try un pen sle un le ki kamba ya pi ka yen ka sem fi ki kon ki ti. Jing trai jing sta ka yo ka kot ka khia ka jim ba ka jam sim kan long sha blak ka khu baro. Teng Jesus ka dua nga ka khu. Amen ba amen. Try un ka khu fi ngin sai shem pat. Teng Jesus. Amen. Amen. You right try.